Kajingwan juga skim MNREGA ha kajala bar hakari barokawai kelawan ra kajimentoy ka bakraw ki babon tlegi shnong bar khamtam hakaroi ka par kelawan ra shisha kajingkala ha ki babon kiliang lingba ki project ba pher bala pantre lingba ka ni skim ya kijingkala ba kijimentoy ba kishnong kila yo lingba ka ni skim la sakhiru ha ka sngira khelai lo jakri India ha ka bana kaliang block development officer jakom sning CNRD block Uba Raja Brahma ulalit ban beli ki khalai tli ki project haki santli ki shnong ki bahab umsning hakan nigas ngilai don langru ikong Moraliza Square APO ki officer ba ki staff ko umsning CNRD block kini ki khalai tli ki project ki bala play hakan nigas ngi ki kinthub ye ka surok ya kejat bar kali hakashinong umber ka baka jingnur ka kod hadu sun point pralak tingka southly hakashinong umtham ka bakanthub ikasurok yai kijat barkali hakador shipo point south way lak tingka kalinti yai kijat ane ka footpath ka bakandai point nyo pralak tingka ka jingthong yo phlang ubi lane aroma plantation hakajingnur ka bashilak arpra hajar tingka barka jaka pelang hakate ka jaka thung ka bakot arbusan hajar nyo spa tingka Nangta Southly de ki project hakashnang umsning lom roman ki bakanto bi artli ki surok barate hakajinglut ka bakhanyo point reusan lak tingka barkhat saw point saw lai lak tingka kajaka sum jaka site ka barate hakajinglut ka bakhandai point khandai lak tingka barka jaka den hakajinglut ka balai point san reu lak tingka Hakate ke shnong la pelong ru ke jing thong ding ma ke jing the ke sambai dok hakate ke jaka den la ple ru ke surok ya ke jat bar kali ha ka shnong that ka balate ha ka rukam ka bapaka ha ke jinglot ka ba arpunyo point sau san lak tingka artali ke jaka penyai she ke jaka rap bar ki penthor ha ka shnong raitong ha ka jinglot ka ba khat way point iwei lak tingka bar khat way point real sau lak tingka bar ka way ka pung dok ha ka shnong maurong ha ke jinglot ka ba khat san point not khandai lak tingka te ka jing srun ke joki baki ai te nakale ke jong kiro kiyo hi kata ka boh ke la pekero pala ai ke ka fencing kalau ka pita na kisu ba ke ya kiro kalau ba dese dal ke jong kijat hi kan sing ka jilong ki brema dang dang te la lang ba ke jong ke skim mengiyo te mengkir ki ai ka skim lo kawan ke jing tutu ba ka sunong dapat tenat bat penipu iping ini dong ibarat jongi ba sikhat ka dong lum sopho te kalong ke kerku hi ya baro ada kali tiga niat ba baro hi kin niat ndei modang ba dese tang hidang lum sopho nas tung tu cakama dapten hade nebor kalong ba kadai jing pedang kam hi nak ka sawi baro koi